Paralok, mynta ngi dang leit peit sha kawei ka jaka. Te kane ka jingleit jong ngi shatei ka jaka ka dei ban leit jngoh ïa ka longïing longsem kaba mad shibun ki jingeh bad jingjynjar, khamtam ïa kine ki sngi ba mynta. Te nga ngeit ba lyngba kane ka jingleit ka jong nga ka jong phi, ngin ïohi da la ka jong ki khmat ïa kaei kaba kane ka ïing ka sem ka mad, bad ngin ïohsngew hi ruh da la ka jong ki shkor ïa kaei kaba kane ka longïing longsem kan ïathuh. Te nga ngeit ba lyngba kane ka video ngin ïohi da la ka jong ki khmat, bad hadien ba ngi la dep ban ïohi, ngin nang ban ai mynsiem ïa kane ka longïing longsem. Bad nga ngeit hi ruh ba lyngba kane ka jingleit ka jong nga ka jong phi, ym eh kata ba ngin dei ai jingai na bynta kane ka ïing ka sem. Hynrei kaei kaba kongsan ka long ba ngin ïa ai mynsiem, ngin ïa buh jingduwai, ngin ïa kitbok kitrwiang, la ka long ïa kano kano ka ïing ka sem ne ïa uno uno u briew. Te nga ngeit ba lyngba kane ka jingleit ka jong nga ka jong phi, ngin ïohi shibun kiei kiei, bad ngin ïohsngew hi ruh shibun kiei kiei. Te paralok, khublei shibun, ïa leit kynduh ne ka longïing. Ei, miet. Tu ka sngi ngi la phah ap de ïa phi. Te long ba ngi la phah ap ïa phi tu ka sngi, tang ba long kumne long ba ngi la jan miet palat. Te long la sngew sep ei kin kata ba phah ap ïa phi te wat ju sngew ei re. Sngewbha map mo namar la long ba thok kein ïa phi tu ka sngi mo. Te kam pher te phi ha mera pdeng ki kam te. Ngi sngewthuh te ba don bun jait ïa ki ban shu phah ap kai long ngi ruh ngi don hi ka jingsngew tang ba long ngim don hi rta ka jingthmu ban leh kumta tang ba long hadien te ngi la dep kam la miet ba ha ïing em te ka long kumta kein wat sngew ei re mo. Kam re kita bro. Ka jingdonkam. Ka jingdonkam te phi. Bun ki kam. Te pa ïeit peit mo. Kawei te long ngi shaphang ka ïing ka sem ka jong phi ngi la ïoh jingtip la kham slem. Tang ba long hapdeng ka jingbun kam ngi ruh ba dang ïa bylla ïa sngi ngi ruh ba dang ïa dang khynnah te mo. Ngi hap leh kano kano ka kam katkum i jinglah jong i bor jong la jong. Te long hooid wat la da dei ma kane kaba la slem kaba ngi la tip hynrei long ba ïa kaei kaba ngi la ïoh jingtip ngin leit peit. Tang ba long ha kano ka sngi ha kano ka por ngim lah ban tip. Namar ïa ka jingim briew hi te ngim tip mo ïa ka ban wan. Te hynrei ha kane ka por pat ngi la shu ainguh eh nyngkong ïa U Blei mo ba ngi la ïakynduh ïa phi. Hapdeng ka wat la hapdeng ka jinglong tymmen hynrei phi ïa don ta ka met kaba shait ba khlaiñ hooid lehse ngim tip mo ïa kaei ka jingeh jong ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei ngi ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong ngi ngin ïohsngew da la ki jong ki shkor. Bad ki paidbah hi ruh ba ïeit ïa phi ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Kin ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba phi kum ka ïing ka sem phi ïathuh. Te long kumne kein phi ïeit mo. Ba ki don shibun ba ki Khasi jong ngi ne mano mano ki briew kiba don ïa kata ka mynsiem ban ïarap lem, ki don kata ka mynsiem ïatip lem. Hynrei teng teng lada kim tip te kumno kin leh ei ei na bynta ka jingbha ka ïing ka sem ka jong phi. Bad kumta ruh phi ïeit ka long ba mo ka jingïarap hi para briew kam shong eh kata ban ong ïa ai khaw ïa ai pisa ïa ai jaiñ ïa ai nep. Hynrei nyngkong eh ka long ba ngin ïa buh jingduwai na bynta ka ïing ka sem ka jong phi mo. Khnang ban ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ ba ki lad ki lynti ki nang plie na bynta ka jingbha jong ka ïing ka sem ka jong phi bad ha kajuh ka por hooid ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta ngi ki briew ngi dap tang ki jingjynjar la ka long ha ka doh ne ha ka mynsiem hynrei kaei kaba ngi donkam ka long ba tang ba ngin ïa ai mynsiem kawei ba ngin ïa wan kai ïa leit kai mo khnang ba ka ïing ka sem ruh kan don hapdeng ka jingshngaiñ hapdeng ka nym jingsngew marwei nym khunsot mo ka ïeit. Te nga ngeit ba mo wat la lehse ha kane ka por phi i ba tang ma ngi lai ngut ngi ïa wan. Hynrei ki don shibun ba ki briew kiba don nadien jong ngi bad kita ki briew ki ïeit ïa phi ki long wi ba ïing ka sem jong phi kita kin sa kitbok kitrwiang ïa phi. Lehse kin sa leh kano kano kaba bha tam na bynta ka ïing ka sem ka jong phi ruh ïa kata ngim lah ban tip mo. Te to shu ïathuh phi sa ïa nga phi ïeit mo. Te phi ïatrei ïa u phi ïabylla ïa u shane. Ani te ïatrei bylla kamni rep ka riang ka lyngkha sai kamni. Thung jingthung wei ar kamni. Pla te kuei ruh tang atu ngi thung kai. Mynta bam hi. Te pla kamni ani. Te phi ïa ri arngut khun ksiew ruh? Arngut. Iwei nang leit skul. Iwei dei ne? Iwei ne. Te i mei jong ine pat shano? Ym don shuh, la khlad. La slem ne? Oh. Nang saw bnai dei ne. Nang saw bnai. 70 tin Amul. Pynheh ïa une. 70 tin Amul. 70 tin. Ym por nang 70 tyngka shi tin. 70 tyngka shi tin. Ade ka. Nang saw bnai ne phi. Te mynta la don katno snem? Mynta la don katno snem mynta? Kam tu hai. Khyndai. Khyndai, oh, khyndai. Te itai iwei ba dang leit skul ba i dei kynthei dei shynrang? Shen kynthei. Dei kynthei. I ba kham heh, ba kham heh ine. Tu. Nang shibit nang leit. Wan shiteng sngi. Nga la ong ap sa ki la poi. Ym long re, sangeh ha skul. Ha, ka skul te, mo, ym long re ban sangeh. Ka skul te ka dei kawei, mo, ym lah re ban sangeh, mo, ngi lei ba shu wan peit tang leh ïa u la don tang ma phi ruh, mo. Te long ba ine i mei ïeit pat i leh ïa u. Oh, ine de. Mynta de ban trei ban ktah ruh ym don shuh ki shkor ruh ym sngew shuh. Ka sngew ïa i lady soh. Man ka sngi ne? Te soh kumtu shu lady kumtu wei ar. Ïoh tang ka bai cha ne bai kwai tin kumtu sa. Te ka, te man hangne te mut bai bylla ïa sngi te mut phi ïa leh hi misi, phi sia pyrta. Ha. Ba ïa bylla ïa bam hi leh hi ma hi. Te long phi ïa la jong phi don jingshitom ne ym don ne? Nga te nga don. Shitom ïa u. Ha. Ka tip ka jingshitom kaba kumno ngam lah sngewthuh kaba peit kjat wan. Hangne ruh ka don ka jingkynteh mynsiem. Mynnin wan wan na poh shek. Ka step hap leit shim sol. Kano ka jingshitom. Te phi don khun katno ngut phi? Don khun. Katno to? Hynñiew. Hynñiew ngut. La khlad lut. Sa ar ngut. La khlad lut ban phai. Te mynta ruh la khang i heh i khyndiat. 85. Phi la 85. Ine, ine. Ine la poi ha ka 70 tam. Phi dei jait ïa u? Jait Mynsong. Jait Mynsong. Phi dei shnong trai na shane hi na? Ha, na shane. Nangne. Bym don shuh ki buit ki lad ki bor ki sor ki ban trei ban ktah ban leh kumno. Kata shuh ban ithuh. Ha, namar mar la bun jait kat phi la bun kam nga. La tymmen mo, ha, la tymmen da. Te mut phi shem ta te ïa im da kaba ïa bylla hi bad ïa rep hi. Ïa im mar mynta la ïoh mynta ne ka juk ba thymmai. Leh ka jingïarap ka sorkar. Kitu ki khaw. Ration ne. Ha, ration. La kham shirkom mo. Ha, shirkom. Ïoh kitu. Nangta khaw ei ruh ki ai. Ration ruh ngi ïoh, khaw ei ruh ngi ïoh te. Na biang ngi long. Ngi shitom la kham duna hi. La kham duna hi, tang ba long kumta hi, long ba jingim briew hi pat long ba ym lah kiar hi kata. Ka dang im hi ha pyrthei te long jynjar shitom hi kata. Ym lah re ban ong hi kata. Te long ba kumta hi kein tang ba tang ban ïa shah ïa khlaiñ ba kata hi kawei mo. Te lashai phi nang hap ban shim, leit shim report na Nongpoh. Ha. Phi shim dawai hi? Shim dawai. Civil. Dawai ne, no ne, la tip re. Ta kin long phi leit, ta ba leit check up phi mynnin phi leit ha civil kin ka mut. Ha, ha, ha civil ha Nongpoh. Ha. Te lashai ki pat shim report ïa phi. Ha. Te phi la slem ne ba pang ne ka jingpang? Ta la ar bnai. Ar bnai. Te ka la kham jur, kham jur, kham jur mat. Bna ki dawai. Ani ruh ki hospital ki bym long bha lam ïaid bha re. Hap leit sha Nongpoh. Ka dei. Nongpoh ruh ka kham biang ka hospital. Sha. Jingpang jingshitom te long da lah hi te long hap leit hi jaka ba long kham biang hi mo. Hospital sorkar te mo. Ka dei ban shakri namar ki briew kiba duk hi. Te long ba kumta bad kin long ba don bok kin tang ba phin shah phin khlaiñ mo. Mo phi. La don bok te ba. Mo. Te tang shkor. Tang shkor hi. Ha, ka briew da kaba katne biang phi ka met. Khlaiñ. Te kot met dong ki da ka jingpang sha. Khlem jingpang di shor ka. Ha, ka dei. Ha. I ba ïeit te i shu shong ha ïing. Namar ba i shitom kumne. Te i mei ïeit te wat la da i kyllut ruh i shitom i leh katba lah ban bylla. I thied soh kumtu, i die. I leit thoh ding i kumtu. I die jhur die. Ïa im kumta. Kan ba ïa shu die. Oi, ka soh ruh ka mut i shu leit thied sa. I shu thied kumtu. Leit thied na thied lane na shnong hi ne lane thied na ïa. Shnong hi. Na shnong sa leit die. Sa leit die. Die shane shajan shajan hi. Hooid. Te long ba naduh long sia naduh ba naduh bym don shuh i mei jong ne sia khlung kum ne mi ïeit pa ïeit ki sah tang kumne hi. Hooid, sah kumne. Te long ba ka ngan ong ba ka long ba ka bam ka dih pat te long ka khaw la ïoh khaw ration da mo. Hooid. Ine pa ïeit te la shu shong beit ha ïing. Shong beit ha ïing ne. La shu ban leit sha jngai. Ïa sa kawei ruh ba ban jingshitom da mo. Hooid. Te ine mi ïeit te shait khlaiñ beit tang ma long tang ta shkor hi. Hooid, tang shkor hi ba ïa jynjar. Ngi briew te long kumta hi, ki jingpang jingshitom kiba bun hi, ngim lah ban ker mo ïa kata. Tang ba long ngi hap shu, em no pat hap shu hun beit ïa kaei kaba u, ïa kaei ka jingim kaba ngi hap ban ïaid te ka shu long kumta hi mo. Te long ba hangne ki ïa sah tang saw ngut. Saw ngut. Saw ngut. I, ine sia ar ngut bad khun sia ar ngut. Itai wei la kano snem? 13. Te phi ïa klas phi? Class 2. Kong? Class 8. Kong class 8. Phi class 2. Te long ka bam ka dih te long ki ïa biang ïa ong. Sia. Biang ngi ruh ngi lada ïoh lad ngi ruh ngi ai hi ki. Namar long kumta phi mo, namar ba ka jingkylli jong ngi ym dei ba ngi kylli lor ni mo. Namar ba teng teng lehse ki don ki briew kiba don ta ka mynsiem ïa tip lem. Lehse kiba sah shane shajan, lehse kiba sah kham sha jngai mo, kane ruh ïa kata ngim lah ban tip te. Namar ba lehse lada ki briew ki tip ba long kumta, ba long kumta ka long ba ki lah lehse ban thaw kano kano ka lad kaba bha tam kham tam ïa kiba long tymmen lei mo. Ma ki kiba tem la don long kiba la ka arta jong ki kaba la heh, kaba la rangbah ka long ba ki don hok ïa kata ka, ki don hok ïa kata ka jingim kaba ngi kum kiba dang kham samla ne kiba dang kham biang mo ka arta ka long ba long lehse ngim lah ban ïarap ïa ki, lehse kano hynrei ngi lah pat ban thaw kano kano lad lynti kaba bha tam mo. Namar ngim kwah hi ba ki para Khasi jong ngi lane mano mano ki jaitbynriew kin mad ïa ka jingeh ka jingjynjar kham tam ha ka liang ka bam ka dih lei te long ba lehse ki lah ban thaw kano kano ka lad ka lynti kaba bha tam namar ka jong ki mo. Namar kumta phi ba plie ha jinglong tymmen ngi sngewthuh ki jingeh ki jingjynjar kiba bun, hynrei ngim lah pat ban ker ïa kita kita ki baroh mo. Hynrei kaei ka kamram ka jong ngi kaba ngi dei ban leh ka long ba lehse ngi lah ban leh kano kano kaba bha tam la ka long ha ka liang kaba rit eh ne kaba heh eh, kata ngim lah ban tip mo. Hynrei kaei ka long ba haba ngi ïasnoh kti lang namar kano kano ka kam kaba bha ka long ba ngi kyrmen U Blei ruh ym ïeh noh konswet re ïa kine ki, ïa kine mi ïeit, ïa kine pa ïeit, ïa ka ïing ka sem ka jong phi baroh kawei namar ba kumta hi phi jong u briew ban ïakheiñ ïa kata ka jingeh ka jingjynjar ka jingshitom lei haduh ka sngi ka jingïap ruh ngin ym lah hi re ban ker ïa kita, ki ym long da kong kong. Hynrei kaei kaba long ka donkam ka long ba ngin ïa ai mynsiem ïa ka ïing ka sem ka jong no jong no ruh. Bad kumjuh ruh kumta kein ba ong ba lehse kata ka jingïasnoh kti lang ka jong kiba bun lehse ka la wanrah ka jingbha namar kane ka ïing ka sem jong kine mi ïeit jong kine pa ïeit mo, kaba ngi hi ngi la ïohi da la ka jong ki khmat ïa ka jinglong tymmen ka jong ki ha kaba ban bylla ban sngi ruh kim lah shuh long ba ki shu lehse kumta kein mo la long la shu bam hi kat kaba ïa ïoh hi mo, kata hi namar ba ym don ym lah shuh ban leit bylla. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba wat la ki la tymmen katne i mi ïeit wat la don hapta ka pdeng ka, hapdeng kata ka jingpang ka jingshitom kaba im ïohsngew shuh ki shkor, hynrei kaei kaba i leh ka long ym tang ba i long ba i trei shitom, hynrei kaei kaba pashat jingmut eh ka long ba ngi ruh ngi ïoh kum ka nuksa ka long ba mo ka jingim ka jong i ka long ba wat hapdeng ka jingjynjar wat hapdeng kata ka jingshitom, hynrei ngi hap ban trei shitom namar ngi ki briew kiba duk ka long ba ngin hap ban trei shitom beit hi haduh ka sngi ka jingïap namar ngim lah ban ker ïa kita. Hynrei kumta pat kein mo lehse lada don pat ka jingïakynduh kumne lehse kan don kano kano ka lad ka lynti kaba ngi hi u briew ngim lah ban tip ba lehse kane ka jingïakynduh ka jong ngi bad ka ïing ka sem ka jong phi sha mo la long ta. Lehse ka dei ka plan ka jong U Blei ïa kaba shen leit kaba ngi hi u briew ngim lah ban tip ïa kaei kaban sa wan ïa kaei kaban shah, hynrei ngi kyrmen beit ba kaei kaban sa wan ka dei kaba bha. Phi ym long kong kong. Te long ba kumta kein ngi ruh ngi sngewtynnat ban poi shane wat lada mo. Ka dei lynti kaba la kham jngai hi, tang ba long. Kam da jngai re, du kata kata. Sa ka shit bha shane lei, tang ba long kumta kein. Haba ngi kwah hi ban leit jngoh ïa kano kano ka ïing ka sem, ban ïakynduh, ban ai mynsiem, bad khamtam mo ban pynshngaiñ ïa ki, katto katne por ka long ba ngi hap ban leit, bad kata hi kawei ka long ba haba ngi ïohsngew hi da la ka jong ki shkor ïa kaei kaba ka ïing ka sem ka juno juno ka mad ïa kita ki jingeh jingjynjar khamtam hapdeng ka jinglong tymmen ka long ba ngim lah ban shu sngap. Hynrei ngi kwah hi ban wan peit da la ka jong ki khmat, ngin ïohsngew da la ka jong ki shkor ïa kaei kaba kane ka ïing ka sem ka mad, te long ba kumta hi kein ka long ba ngi kyrmen beit ba kiei kiei baroh kin sa bha namar katba nang im hi ha pyrthei te ngi hap kyrmen beit ïa kaba bha hi, phi ong kumno ne kong? Ngi sngewkmen ban ïakynduh ïa phi bad ha kajuh ka por ka long ba wat hapdeng ka jinglong tymmen, wat hapdeng ka jinglong mo, ka jinglong duk, hynrei kaei kaba ngi ïohsngew ka long ba ka jingim mo, ka jingim briew ngim lah ban ker ïa kita kiei kiei baroh. Bad lehse lada mo, lehse lada pyrkhat shisien pyrkhat mo, lehse o ba tang ka ïing ka sem ka jong phi ba mad ïa kita ki jingeh ki jingjynjar mo. Hynrei haba peit kylleng sawdong ki don shibun bah ba ïeit kiba mad ïa ki jingeh ki jingjynjar. Hynrei kaei kaba ngi sngewtynnat ha kajuh ka por ka long ba mo, wat hapdeng kita ki jingjynjar hynrei phim shym la mo, phim shym nang nong kumno. Hynrei katkum ka jingïaid jong ka por kajuh kaba mynta ki khyllung khynnah lane ki khun juno juno ki donkam ïa ka skul. Namar mo ka skul ka dei kawei kaba donkam tam ha ka jingim jong ngi briew bad wat la mo hapdeng kata ka jinglong duk hynrei ka long ba phi ïa kine ki khun ksiew ki jong phi, phi ïa phah skul, phi ïa mo, phi la ïa pynheh, phi ïa pynang pynstad ka long ba ngi sngewkmen ha kajuh ka por ïa kata ka long ba kumta kein peit ka long ba haba ngi leh kano kano ka kam kaba bha ka long ba U Blei un ym ïehnoh re. Te mo kumta kein ba ong mynta ba ki la ïoh kata ka scholarship ruh mo, kata ka dei kawei ka lad ka lynti kaba U Blei u kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi mo. Kaba ngi u briew hi teng teng lehse ngi ong ba kata baroh ka dei ka bynta jongno jongno, hynrei teng teng lada U Blei hi um plie ka lad ka lynti. Namar ba ka scholarship hi teng teng don ki briew kiba ïoh, ki don ki briew kibym ïoh. Hynrei haba U Blei u ïa kaei kaba phi leh ïa kaba bha ka long ba U Blei ruh u ïarap ïa phi ban plie kata ka lad ka lynti kaba ngi ruh ngi sngewkmen mo phi. Ma. Shu shitom kumtu kynsan kynsan te la kynsan sha hospital. Te i khlad syndon hi. La dei hi ka mon jong U Blei ngi u briew lei ngi lah leh ïa u mo. Teng teng ki briew kiba shait ba khlaiñ teng teng shu ba ïong khlieh shu jaroh teng teng khlad noh. Teng teng don ki briew kiba thiah mynmiet la shai mynstep kim khie shuh. Phi ym non na phi mo. Hani hapoh area Umden jong ngi ni ruh ki don arngut phi. Ki nang shu ïaid kumne kumtu pat khlad beit. Don ki jong ngi hapoh jaka area Umden ngi. Arngut kiba la. Dang shu leit peit jingtrei kumtu shu pat khlad beit. Kyllon la kyllon khlad. Ha, kyllon khlad. Te pa ïeit peit mo, ngan ong ïa phi khyndiat. Ngi ruh ngi la ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba phi mo. Phi ïathuh ine i khun ksiew jong phi ruh ïathuh te long ba ngi dap hi da ka mynsiem kaba sngewsynei ïa ka ïing ka sem ka jong phi tang ba pa. Ngi dei tang briew, ngim lah ban lehse mo. Ngim lah ban leh ei hynrei kiei kiei baroh ki dei ka shong ha ka mon ka jong U Blei ka long ba. Hynrei ngi ngeit ba lyngba kane ka jingïakynduh ka jong ngi ka jong phi U Blei lehse un sa leh kano kano kaba bha tam na bynta ka ïing ka sem ka jong phi mo. Na bynta ka koit ka khiah ka jong phi khamtam bad ngi kyrmen hi ruh ba phin ïoh noh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ. Bad kumta kein phi nga shait long ba kumta phi. Ba teng teng haba ngi leit jngoh ka ïing ka sem ka juno juno ngi i te ïa kita ki dak ki shin kiba U Blei u theh jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem ka juno juno mo. Ïa kita kiba donkam shai kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngi u briew ngi lehse ngim lah ban tip hynrei ngi kyrmen beit kaei kaban wan ka dei kaba bha na bynta ka ïing ka sem ka jong phi bad ngin ïa buh jingduwai kylliang hi ruh na bynta ka ïing ka sem ka jong phi bad kumjuh ruh na bynta jong phi mo ba phi don hapdeng ka jingshitom kaba mo artat ha ka jinglong tymmen. Te long ba ngi kyrmen ba U Blei un nang ai phi ka met kaba shait ba khlaiñ bad kumjuh ruh un nang plie ïa phi ki lad ki lynti bad kumjuh ruh mo ba hapdeng ka jinglong tymmen phin hap mo phin hap ïa shibun ki jingeh ki jingjynjar bad ban ri kine ki khun ksiew ki jong phi arngut kam dei kaba suk mo hapdeng ka jinglong tymmen. Hynrei ngi ngeit ba U Blei un ym ïehnoh khunswet, U Blei un ym ai re kata ka jingjynjar kaba haduh katta katta kaba long teng teng ban sngew ban kut lad ne kut lynti hynrei U Blei un sa plie ïa phi ka ïing ka sem ka lad ka lynti kaba bha tam eh mo hapdeng ka jinglong tymmen. Te ka long kumta hi ruh phi ka long ba teng teng haba ngi leit shano shano sha ka ïing ka sem ka juno juno teng teng ki briew ki ong mo ba Da leit kita, ïoh kata, ïoh kata, ïoh kata, hynrei phi ruh phi i ba ngi ruh ngi dang khynnah, ngi ruh ngi dang ïa bylla, hynrei kaei kaba ngi wan shane ka long ba ngi wan hi naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, ban ai mynsiem ïa phi kum ka ïing ka sem. Bad kumjuh ruh ba ngin ïa buh jingduwai kylliang namar kata hi ka dei kaba donkam eh. Bad kumta hi phi peit lada kumta te namar ba ka jingwan ka jong ngi shane ma ka dei lyngba ka jingphah jong ki paidbah da ki hajar da ki lak ngut ki briew. Bad kita lehse ki don kiba shane shajan ruh, lehse ki don kiba shajan ruh, ïa kata ngim lah ban tip. Hynrei kita lehse phi phin ym ithuh ïa kita, hynrei kita kin ithuh ïa phi. Bad kita kin sa leh kano kano kaba wat tam namar ka ïing ka sem ka jong phi kaba ngi hi u briew ngim lah ban tip, ïa kaba ngi hi u briew ngim lah ban shemphang, hynrei tang U Blei uba stad. Bad ma mynnin nga leit. Ïathuh ïa phi kawei. Naduh sdang mih na Fustar. Mar la haduh 5 ne 6 snem um tu ngam leit shuh hangno hangno. Ngam shong kali. Kyrwit sa kali. Miet ynda poi ha ïing. Kumne ïa. Ngam bam ngam dih shuh ngam tip briew dih shuh. Im ha ar ban shong kali ito. Oi, pre. Ha, mar la ym don shuh jingleh lynti hangno hangno. Ïa, kat 5 6 snem. Ha, 5 6 snem tu phi. Nai nda ka jingbym bung sen namar ba nga hap leit check. Hap leit. Katno bai kali ne shatei? 100 ba leit. 100, mynta la poi 100. Te pa ïeit peit mo, ngi ruh ngin namar ka lynti kaba jngai, ngi ruh ngin hap ban leit noh. Te long ba ngi ruh ngim don ei. Katu sa leh bai dawai sa leh. Katu kaba phi dap hi hangtu ngi ruh ngim don shibun hynrei kaei kaba ngi ai. Wat la da long tang khyndiat ma kane ngi ai naduh ka dohnud naduh ka mynsiem bad da ki jingkit ba kyrwiang te sa leh bai lynti ma phi sa pyndonkam phi ha kano kano ka liang kaba phi pyndonkam. Bad ngan shu ong ïa phi khyndiat ma phi. Katu ka pisa kaba ngi ai ïa phi kam dei ka pisa ka jong nga, kam dei pisa jong ine. Hynrei ka dei ka pisa jong ki briew kiba ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Hooid ka long kumta hi namar ba ki kyrshan ki paidbah to mo. Te kaei kaba ki ai ïa phi ka long ba ki ai naduh ka dohnud naduh ka mynsiem ha ryngkat ka jingkit ba kyrwiang. Bad ngi ruh ngi dei tang ki briew kiba duk ngin hap ban leh kano kano ka kam ngin hap leh katkum i bor i jinglah jong la jong mo. Ngin hap ban ïaid suki suki hi kano kano ka kam hynrei kaei kaba ngi ai ka long ba naduh ka mynsiem bad ki paidbah hi ruh kin kit ba kyrwiang ïa phi bad lehse kin sa thaw kano kano ka lad ka lynti kaba bha tam na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi mo phi. Te khublei shibun ta ïa ka por ka jong phi, don bok ban shait ban khlaiñ noh, don bok ban sa da ïoh ta ka report lashai ruh don bok ban ïoh mo, ïoh ka report kaba bha kaba kyrmen. Te long ba khublei shibun ta ïa ka por ka jong phi mo. Te khublei shibun ïa phi ta. Khublei shibun. Ha? Disha. Ni. Te phim shon dun re ne ki. Ha? Shon. Shon re. Em shon kein shon ïa phi. Shon lang, shon lang kein ïa phi ruh mo. Ya. Te ka ïing jong nga te ngam don. Ap don ite. Mo. Kuru amen. Khublei shibun ta ïa phi pa ïa. Khublei shibun ïa phi mo. Khublei shibun. Te don bok ban shait ban khlaiñ noh mo. Mo, ïa mo. Bok ban shait ban khlaiñ noh mo. Shibun ïa phi ruh bok. Ïa. Shibun khublei. Em khublei ïa phi ruh mo. Khublei. Ïa phi sir mo, don bok sa leh bha ka exam mo. Em leh. Sa khreh bha sa skul bha mo. Mo. To kong mo. To to. Bye ta. Bye. Bye bye. Bye bye.